Pdiang ïa phi sha ka channel ka jong nga, kumba da ïoh phi katte, hapyrdi wa dang lai lutia, wa u lai sha ki thaw wa u pynman fete ka Khlieh Myntriang LP School na ka bynta mih phon ïa ka skur ka jong ki. Te i thaw toh ha bypass Jaliah East Side Inn. Te kumba da ïoh phi katte wa nga da lai lutia. Hynrei ïoh phi pait i dur khmat jong nga leh wa toh dang da ka phone ring ïa hini wa ym pu em ïoh kam ki tu ki radar kum ong ki tu ki Insta 360. Te ïoh lutia da u ïoh. Te mynda ïoh atu kham suk u pait ïa video jong nga. Ïa phi paidbah la mon ïoh suk phi pait video jong nga. Te mynda ïoh da katu daw pyn viral suk suk ïa ka video jong nga, pynïoh bang suk suk ïa phi. Te ha kata ka sngi 28 wa 29 tarik daw em ka jingïadaw masi leh, ka jingïadaw masi hapyrdi wa u Morocco wa u Germany na Khrem. Masi man ki best bha, bang bha. Te ïa ha kane ka fete hi por met daw em ka DJ naduh ki bumper housie bad kiwi kiwi ki wan ki item. Te ïa i jingtip i wa em kam daw buh ïa ki phone number, ïa phi u contact ha une u number naduh ki bumper housie bad ki item ki wa pher wa pher. Te kumba da ïoh phi katte da poi ïa hei ni thaw pynman kane ka fete. Te katte da psiah sha madan. Ka jingpynkhreh man ko ka wa da jan dep. Ïa pait ni video wa shakhmat. Hello friend. Te kumba da ïoh phi da poi katte ha ni madan bypass Jaliah East Side Inn. Wa da pynman ki ïa fete, ka fete leh ka lucky draw wa ki DJ, bun jait ki item. Te da ïoh phi te da poi ha ni madan. Te ïa pait ïa video ki wa shakhmat kumno jait lai ki. Te ïa support kumba ju support phi leh. Te daw pynïoh phi ïa ka thaw man DJ ki wa best bha. Bad wa ïa wan ïa silet phi te sngi. Khublei shibun. Hello paidbah. Kumba da ïoh phi wa da jan dep ki u ker bad u shna ïa ki dara bad ki item ki wa pher ki wa pher. Nei mynta wa pynman ki ïa ka fete ha kane ka 28 wa ka 29 tarik. Nei mynta wa pynmih phon ïa ka skur jong ka Khlieh Myntriang, ka LP skur. Te sngewthuh i leh da ka jingïawan ka jong phi ki paidbah u ïanoh synñiang u ïarap sha kane ka skur, ïoh man ko leh ka skur ka wa u pynheh shuh shuh ïa ka lane u pynbun shuh ïa ki khynnah skur lane ki nonghikai. Te kumba da ïoh phi uta uwi u mama da ïoh ïa nga ïa ka light. Aur ek baar. Okay. Te kumba da ïoh phi da ong ki light na. Te ïa leh ma paidbah. Kumba da ong ki. कब हो गया तो? कल। तो 28 तारीख प्रोग्राम, हाँ। 28 तारीख। ओए, हाँ। कब हो गया? 78। 28। 28, खत्म। खत्म। हाँ, बाप रे। प्रोग्राम होगा। इतना जल्दी मा? हाँ। इतना जल्दी जल्दी काम मा? हाँ। Pushpa. Paidbah, to kane to ka thaw pynman ïa ka DJ. Best bha ïoh. Thaw fete light. Ïoh, disco light light miat bha. Pait. Suk bha ïoh. Ni ka stage sa so sap that suk bha. Boi saja dau chna. Kamni sa mynta ong ki. Suk bha ma ba da ma. Heini u pynman ki ïa kata ka fete, heini u pynkhlei ki ïa kata ka lucky draw. Heini u leh ki te ka bumper housie kiba pynbna ïa phi. Heini ma thaw pait heini. Miat bha thaw ma. Pynmih phon ki ïa ka Khlieh Myntriang LP School ma. Heini. U pynleh ki ïa ka lucky draw bad ïa kiwi kiwi ki item. Khublei shibun. Da jan dep hi ma paidbah ma. Sa ar sngi don hi. Wi mynta wi mynstep mynkawi da sdang ïa kane ka fete. Ïa wan kam ju ïa wan phi. Kumba da ïoh phi ïa u surok u lai sha kata ka thaw man fete. Kumba da ïoh phi leh ïa ki video naduh sdang haduh kut. Te shisien ïa ki jingtip kiwa em kam, iwa kwah phi u tip, ïa phi u phone ha utu number itu. Te ïoh phi tip kham bniah shuh shuh ne mynta kane ka fete wa da pynman da ka Khlieh Myntriang. Khublei shibun ïa phi waroh.